ba yang awan nom ben mong Jinkerman bat pi bangan ni ne nga kloi ban shower ya kijing namar jong pi ba ai ngan sha mga kijinkerman jong pi ba ngan long sirta namar jong pi ba ngam kwa ban kala kajing ikabangan ai kan long ka ba sisa donon jong pi ba ngan yai pen kemen dalile ba ngam kwa ban du jinkerman ya pi ngalarai na du ka mensim jigi jong aba wanam atatin ngalarai mensim tang api ngan ai kajing kan ye nebat kan ye pernai ide mapi bakam kordor kajing ya pi ba ngan ai barabor wanam ting Red roses. Pide iba kordor tam kamen sim jong aba tak sapi katrang dalile yang wanom klen kajing ikabanga ai dalile ngan omlendet wala bon jing namar jong pingan yaisa kajing ikabanga ai ngalarai kum urang ba bentok ngam kwa abangan ngam kwa de tang ya pi ba nya kwa abangan ai kajing ikabasisa hapi kin bangan ai dalile ngam kwa kala ngam kwa ban phatsa jingai na pi ko ba ngam kwa su bandu jinkerman jong aba to yai smutu ngam kwa ban na pi ba nya nyukor kajing kabanga ai barabor ngam kwa su ba binjana nga ale to wan menta hakajing im jong nga